Shlur bat germen ne de and hope lane aude et spera kapang pedeng jong kaken hun ki selection ki blawan yuk jan ning kong e shanong ba shilong house nem khat khandai spa arpuar ba kakentin im sngi jong bishop bening kong e jong ka shilong archdiocese u bishop Louis Matthias kalayeng sakhi yakini ki sngi yaki Kambah u Blei da ka pendon kam yakini ki Atiar Jong u na ka banta ban penroy ya ka briso wan Jong u ka Balang Catholic and North East India kala pen but sharai ning kong e de ki jinga selok Salvatorin ki bla yuk chat a shilong hak arpunyo turik rimpang khat praspa khandai po but ki babeteng ban tray hakini ki lum hadu Snem khat khandai spa khatsan but hadian sa ki pada Jesuit na du Snem khat khandai spa khatsan hadu khat khandai spa arpuar but once pet sa ki celestian na du Snem khat khandai spa arpuar hadu Snem khat khandai spa nyopuar but menta lapet de ki bishop hadian ba dorbar ba Vatican ba ar kala penwan dor thamai ka kam sharai haka Balang salonsar ka jingwan poi ki celestian shanong ba shilong hakatan chatay lam mi ka de hadian ba ki Jesuit kila penpau ya ka jingsham shitam ban sharai ka Balang katay ka Shillong province hakitu ki po na ka daw ka jingjangay than na ka shlem trekam jangki na West Bengal ki Jesuit kila shimti ban sharai ka Shillong province na ki Salvatorin kalong hadian ba ka jinga selok Salvatorin kala hab ban mi no na Shillong na ka daw ka thama ba ban ningkong haka jing rakhe ka ne ka singi kraw upadar Paul u lingkot ulaong balada kertiang dien ya ke ka balaja lala ban yo i ka Kambah u Blei ban penyare ki hima Jong u Lyngba ka jinga selok Celestian haka ba na kasan hajar ngut ki pat riunget ka Balang kala roy bat menta kala don hadu khat santli ki jilla niam haka than yakani ka jing rakhe ka shispa Snem hanong ba lawani shim benta ki samla na barok ki jilla ka than chatay lam mingi na du ka sngi hoding but urek the major ki Celestian ubade umnong mi khmat bujli Jong udon Bosco u Father Angel Fernandez Artime ru ulawan shim benta lang shakani ka jing rakhe kani ka jing rakhe ba ka jing aingu u Blei na ka benta ki Kambah Jong u la penkut no da ka jing kerkhui ki pait ba da ka sacrament